Daki hajar ngut ki pajba khamtam ki nongsong snong ka Mawlai kilai lumlang hamadan he stadium Mawlai Phutmuri ban le buram khaddo yo ba founder strong Cajee ubalong unong mikmat Barim kathan hashwa ban le ra no ya ka met jong u sho ulom jingtep ka balang Church of God Ecclesia ha lumauri Mawlai nongkwar. Shwa ban lech on tep la pelong ya ka jing seng ngolem khaddu apo yeng bat hadin kini la shimti sakador basnong Mawlai Phutmuri ban le buram khaddu hamadan he ha ka badi hajar ngut ki pajba kila sakhi haringkat ka jing lang ki menteri ka sarkar jala bakan thop yo ba Rowel Lingdo kong Roshan Wajri kong Amperin Lingdo ba Aden Miller basayo moj ba Kennedy Cream ba Empha Alang Emle ba Gemino Mautho ba Sanbor Chulai ki phadar ki sistar ka balang kathling ki pastor jong ki balang bapher ki seng bhalang lembat ki pajba jong ka Mawlai bat ka jala hi barakoi ki nongkren hakni ga sngi ki lapen paw ka jing soksi hlor ka jing khlat no jong ni rangba bat ki la nyau tang ru ya ki mati ki bola le men baw danglong MLA ka Mawlai constituency bat ku munong tre seng bhalang hakipor bo udang samla bat ku munoi lam pajba ubaslur bat ubakloi banirap ya ki para breu ha kinu ki khap ki badan kam uba founder ula khlat no ha ka shpotrek mentau bana ha velur ha ka bola e no chadien ya ka kurem lembat hndri ngot ki khon lakha yau ni rangba founder strong Cajee ha ka shpotrek kwalalingkot jong snem khat khandai spa andrupho bat udeu khon basan jong u reverend mesha kharkongor bangkwai hadwar blei bat ikong en Cajee uba founder ula long unong mikmat ka Mawlai kumu MDC hadu sausin kinthi kata nadu snam khat khandai spa prap khandai na kaseng HPU hadu snam khat khandai spa khandai psau hadin kani ula job kum kurtong shimet ha snam khat khandai spa khandai psau khandai kat ba ha snam khat khandai spa khandai puphra hadu 8000 lai ula job na kaseng PDM bat kum kurtong kaseng congress ha snam 8000 saw hadu 8000 khandai house snam 8000 pra ba founder ula chajet kum MLA bat ha kapor bulong MLA ula longru menteri jong sarkar jala nalor kini uba founder Cajee ula longru president ka GMPU unong seng ya ka Greater Mawlai College
บัดคำตามอุได้รู้อุนองเซงบัดอุประธานบัดนึงกงจงกระสินจุกเซงสำลาเมาลายปลุนนั่นลอร์บัดอุได้รู้อุนองลำยากับพีสราลีเฮาส์เนมอาร์ลายหากจิงลงน้องมีขมัดจงอูกิปัดบะกับเมาลายบักกะจลาฮิบรอกเวกินมาอีกิมัดตีบ่นี้น้องมีขมัดอุลาเลบัดกะตากะลงยากับ VIP road นาเมาลายชะรอยแอร์พอร์ตบัดกะจิงปญอบันเสียง artificial turf ยากับมาดันเฮสเตเดียมเมาลายพุทธมุรีกับลาเพลย์เมนเตาสแนมSorrows like sea billows roll. Whatever my love thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is my sin, oh the bliss of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. The sky, not the grave, is our goal. Oh, triumph of the angels, oh voice of the Lord, blessed hope, blessed rest on my soul. It is well with my soul, it is well. It is well with my soul. And Lord, haste the day when the faith shall be sight, the clouds be rolled back as it scrolls. The drum shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul.